So, hello parlok kumno film te mentah nga hakene ka video mentang lek ka vlog video te mentang adon hapo Arunachal Pradesh te kadon ka ka festival ka Bisu festival te kilakot yang abang bangan let perform DJ hakatu ka festival te mentang sing ka katlai terek jung April te jingsha ka festival asdang nanduk menen re ngapoi sene khat wai terek re bang la that palat nga borok menen sing syuras te ngakhlem let re menen te mentang katlai terek ngan let bashibit permit ngin hapnya perform juga ngin ya perform DJ te perlu ngan sapen ingai feeling ti along kumno to festival ngar ngam tip bahara kalong kumno te kishkot yang ate ngan sulit bashibit ngan sapen ingai pi organizer mo. A few moments later. A few moments later. Te perlok mentang ala jen poi te ka festival te ngila don majan kia kan la don kum hang ne ya jan te mentang ngidang don ying jong i perlok hang ne hapo kadayan ki ong kadai kasinong kadayan kadai hapo Arunachal hi Namsai district te mentang ala don hang ne te ngansa lechtai ngansa pani pi ngansa ngataringan ne kendu hi ki youtuber ki ba napok juga Arunachal ru te nomor bang sungu bakinwan ki youtuber jong ka Arunachal Pradesh te ngatarakin sa ewan hi te ngansa pani ngai pil tiltima te perlu pila ban i ba mentang dan sekane ka festival pila ban i ba sedin hi bun prat ki bro te ngam tibre ki la welcome yangi baro ngam tibre kan no kan ka festival kan no te shibet try 10 baje kan satsam bila bani kan ka stage kan ai kan ka front kan ka stage kan pani ngai pi menta bila bani kan ka stage menta bila ni speaker hilong iba internet ha iya lasna ka stage ka internet ha.
Mentah ada dapur ada kat stage. Ngamut perform kat DJ jonga. Ngamut perform mentah. Kin don sok away ka program te dia jong mentah. Okay, everybody, are you ready? Years later. Te halo perok mentah ka deka singi la deka morning te mentah ngon poi sakane ka tung tau resort ka deka resort ka internet bha te ide ki la khot ki organizer te kiman poi sane mentah te internet bha kane ka resort phila banu east station te kate ka dei kum ka restoran kate te ka hangne ka dan ka jaga jingi ki padba abet ki jingi be hangne po te hang tei ru ka don ka swimming pool stay te kan pen i phangai phi kane ka resort kan pen i phangai phi ka kumno pet perlo phila ban i ba tanat bha kane ka jaka ka don hapo chaukam phila ban i hang tei ka don ka swimming pool te kane ru ka restoran hi te kini apat kini ki guest house phila ban sa mid ru shne phila ban i perlok tenat ha pet kum kane ka ying ro kane ka joka songkai ba bolong tradisional bha jong ki arnachali nong tradisional bha phila ban i phila da phiwan angne pin hap la ki juti ki slipper jong phi nap law bat phin yu song na po ngaru mentang la juti la ban yu song ne te perlok ngakwa ban thu phi ru ko we ba menin haga tuka festival nomor ba masnde bangan adaptem kumtu te ngami shu berpankut dega video nomor ba ngalak tat pala te ngila yawan no sing ngila elit no sing te ngalak tat pala tu kami terkadang ngamlak shu ban pankut dega video te mentang shu continue no kan ka morning mentang nomor ba bakam long jorong ka video te ngatrai nomor ba mentang ka de kelas de jonga sha arnashal te mud ban let no la shai te mud ban phai no la shai sam khalia sinong la jong te perok ada banwan sene sha ka tungtau resort te ngimut banlet no siing menta te ngimut banlet no la shai sapo sapo nong ston ngimut banlet phai no la shai te ngila enjoy bahang ne te stanat palat ki organizer ru ki long ma ki long ki ba so ya tanat ha te sa ki kwa yang ki ong hana yang makin nempen i ki ha po ka video te nempen i ki te na tarangan penkut ka video hangne borok ka vlog jongai hi te PS ngo kumno la da PS ngo bang ka video jonga so bha pane like share but subscribe mo paro insight kunu mi ha ka next video.